ko himen ko para bayid hau trai Jesus Christ ngilayos ngo naga jimpule naga kamchungi apostol Kumno kanam kaburom jungu Jesus Christ kalas tang ban priang kerlang Badnius ngo Barnabas ulang uba Shirham ha ka jingedu Chris ulas tang balong kalat kalindi ulas tang balong ka atiar ba penpriang ya ka kubor baba ba ka Antioch kalayo ya ka buram namar ba la khat yaki kasnong ka jogi Khristan ningkong be hangdo yaki nong bu jungu Chris kilayo ya ka nam ka buram ban khat Khristan mano ba ya trailang batki bandut kenjo kat kane ka buram bade umen siyang bakoi bad nga shait om bad kane kalongka ayam jungu men siyang bakoi por jungu men siyang bakoi jimpen krena ka benda umen siyang bakoi dab da ka bor jungu men siyang bakoi ki apostol kilayala u Barnabas kilayala bad ki beruyo ki pediang iya u Jesu dab da ka bor jungu men siyang bakoi habaki ngeit hau Jesu kilayor warta ya kene ka bor jungu men siyang bakoi kala palong iya ki balong ki Khristan ki nong bur jungu Chris ki ba im ya ka jingim jungu Chris ki ba im ya ka lindi jungu Chris ki ba ya dia ka lindi jungu Chris ki long ki Khristan ngi baharo ngi long ki Khristan but ngis no sarong ro ban kot yala de Khristan Henry ngi don kam ban puson yala de hadu katno ngi im ya ka ta ka jingang no jungu Chris u Jesu ang nuod barabor ba mangi ngi long ki lamboro jungu u Jesu ang nuod barabor bangi long ki kun jungu pa u Jesu ang nuod barabor bangin long ki kun ki ba kongo yabu bangi penbe de ke jingim jungu Henry bonsin kaya ka badang jia ha ke jingim jungi kalong ngi kwa ban kot yala de Khristan Henry ngim don kino ki jinglong jungi Khristan kide ki Khristan ki penya brio kide ki Khristan ki tu kide ki Khristan ki klim kide ki Khristan ki pensniu ki jingim jungi vai kide ki Khristan ki ba di buai kide ki Khristan ki ba di drug kide ki Khristan ki le baru ki kam ki ba pojai nang dangi ko aban kot yala de Khristan haba ki nong Antioch kilayo pediang ya ka jinge ta ka jingim jungi kilayo ya ka nam ka buram namaru Chris niyo ya ka nam ka buram namaru Chris de namaru Chris u im hangi namaru Chris u shong hangi namaru Chris u pengan dangi ngilong ki Khristan te kumno ke ko himen ko para ngiraban penja buram ya ka ne ka bor jungu Chris ha ka jingim jungi bun sin ni don hapadeng babun chai ki jingale hoi ha ka jinglong brio hapadeng ki ne ki jingale ni de ban kindi buram ya ka nam ka buram jungu Chris ya ka jinglong jungu Chris ha ka jingim ka jungi henre bun sin mangi ki Khristan mangi ki kon ki bakoi jungu Chris ha ka jingade jungi bat ka parte ngi ngop si ngop ha ki kam auria ka ba penja buram yamu Chris ubadon hapo jungi bon sin ngi pensão si ia ka met ba mayan jungu Chris namar ngi kensting palat ia ka jingi kai bat ka kubor jungu Chris ngi usno na ka gospel min da kasngi कि जू किला वन किले याउ जीसु हतो मेलोंगो मेसया लाडा मेलोंगो मेसया ये तो हंगी उजीसु ले ये तो बोन सीन उजीसु ले हिकाई बोन सीन बा उलोंगो मेसया बा उलोंगो बदन कबोर हालो जंगो बन पेनी मियंगी बा उजीसु ले krен बोन सीन उपा जंगा बा ngilong kaju ngilong kawai बा उजीसु wong लाडा pi ki kon pi ki nong bun pi ki nong snga pim tre banyai ringkat badnga pim deshu ki kon jongo belai pim deshu ki lamboro jongo belai
kasur kabasawa ha ka gospel ha kinigis ngi kalong kasur syapang lamborot baru Jesu om lada pilong ki lamborot kaya ke jimmen doi kisuri kim nutshu bentur shangi kim marat kalau kim nutshu bentur shangi kijimpang kijingsitam kinum peniap yangi kinum penjot yangi ubamen unum yolad bantu kelar ha kejingim jangi lada ngilong gilamboro jongo Kris lada ngilong gilamboro bakongo Henry Bunsin ngikot yala de hoy ngikwa balong lamboro jongo Kris ngikwa balong Khristan Henry ngim jusha u Jesu ban shimdi pura yangi namarba ngim sha u Jesu ban shimdi pura yangi kai ka badang jahangi ngi don bon ke jinge ngi ngop ha ke jing tenju ngi ngop shingop ha ka pop ngi kongu ya uksoi haba wan ke jingale ngi ngop ha ka ti jonki namar kakti jongo bale kam donju halo jongi ki lamborot ngilong ki lamborot syukor ngilong ki lamborot ki don tang shudon hakenam ngimde shu jongo Kris namar ba ngimde shu jongo Kris uksuit ushim kabu halo jongi lem kum dau Jesuan lada ngilong ki lamborot jongo Kris ki nong tu ki nemyo bon halo jongi Kinom penjat kinom ya bor halo jongi kinom pen niya buryu kim ya bor halo jongi minda bale buon ki kon jongi ki ngop shingop ha ki kam ki auria bat ki jing sunyo namar bale kim deshu lambro jongu Kris namar ba kim deshu ki lambro jongu Kris ki shukot yala de Khristan ki shupen bana yala de Khristan Henry kim deshu ki Khristan namar kim kit halo jongi yaka jinglong jongu Kris kim don satya yaka jinge ngikli alade bale ki hinga sem jongi ki jot kumne man kasni ni yosno yeke kubor utau kon jongi kata ka kon jongi utau marjan jongi ulapet ni yosno yeke kana ki story shapam bon gi kon jongi ki pet na ki inga sem ki ino lock ki pet lock bale kim deshu Khristan namar kim don ke jinglong jongu Kris lada ngidon ke jinglong jongu Kris lada ngilong ke lamborot jongu Kris nginum laban pet lock wan hakamat bun ki jinge lese laban don ke jing auto bakala Lese don ke jing tarai sunio. Lese don ke jingya per ya ke kam ke jam. Henry kide baro kinum pelong yang ni ban padlock. Ban shong klem. Ban shong hakapop. Te kabamud ya ke bru ba shong klem. Ya ke bru padlock. Ya ke bru bangop ha ke jingauria harukom. Kinde satya Khristan. Tang namar bangi dem rosary. Tang namar bangi le ya ke dak dem pana nginum la balong Khristan balong ki Khristan ngide bandon ke tonur kabak kende naga benda ukris bona pedeng jongi ngilong ki suri haka sni jongki lamborot ngipong ya ke sni jongki lamborot hapo jongi pad ngilong suri But kum gini ki beriu ngi haban kusiah lagi. Ko himen ko para Khristan kabamud deben im iau Kris. Deben peni ia ke jinglong jongu Kris. Kideben penbrian ia ke kubor jongu Kris. Hoi ngidon ke jing talar, ngidon ke jing dona. Deben penbiang yangi hakata ke jing dona ujisu layap. Ladangi pidiam pura ia ujisu hake jingim jongi. Suki pasuki ngin salait na ke jingdona ngin salait luit na ke jinge jongi Henry ngideben kongo ngideben em baru Jesu kini ki ju kilawan kili
Atau melong Mesaya Henry Kim Don Jimut ban pediang yau Jisu Kim Don Jingkwa ban bud yau Jisu Kim Shim la pen kare ballong kilang boro jongu Kris kane kalong ge jimma wat mindaru ngi haben rice ken ban ia ka jingim ka bapura badu Jisu hau Jisu nanda nginsa yau Kris barabor ha ka jingim jongi live Jesus kane kalong ga jingi kai ka ba kongsan jungo Francis disease ba kui ngi haben yau Kris ha ka jingim jongi barabor tongin tuai na ka pinta kane ka jingai Jisu ba kerku yangi ni ko balong ki lamborot ba shisha jome minta ngilongi lamborot ba shukor ngilongi lamborot om don jinglong jome ngilongi suri ba pong ya ke jain lamborot ya ke sni lamborot ba shukor bunsin ya ke para Khristan ki para bruyo maap yangi pen kuit yangi bangilong shisha ki lamborot jome Enyaro ya utrai Jesus Christ